yang sengobhai pi sya ketup kubor mentah ke janmit. Parashwa bangin pash ki kubor ki babnya ngine petchwai ki mat bekongsan. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulo ong baka India kadai keri kababon kiri ki one bay tingka plebon teli projek penroy ha Visakhapatnam. Kutno ka jingjit nong mi khmat ha jilla Himachal Pradesh larai ya kabok jongki South Park khat arngut ki kirtong. One CEO jong ka Prasar Bharati bat Director General ka Dudarshan Umayang Agrawar Shashilong. Kintu ye kinong tray ka Dudarshan bat AIR ban pinmi ye ki program ki ban yaha bat kinong shokshnong ka jilla. Bat yo tak maksiar ka Lovelina Parveen Sawiti bat Alfia ha ka lempung yelek ka Asian Elite Boxing Championship. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi mentah ka sengi sajan ulo ong baka India kala kelalong keri ka baki wei pat kiri ki kwa ban bei tingka. Modi ulo penpau baka India kala long ka wei na kiri ka babon ki phai khmat kum keri ka bala ban yo ya ki jingmut thamai. Kilat ki lenti bat ki jingla ban wanra ya ka senjam ban kintiu ya ki kam ki jam bat baro ki kindon trekam jong ka sorkar ki don ka jingmentoy na ka benta ki riu patkar. Habakran ha kajingelang man play ya bon telik project ha Visakhapatnam ha Andhra Pradesh Menteri Rang Badu Keri ulo ong ha kini kisngi min ba kiri ka perthai ki don ha padeng ki jinge hinre ke India pat ka yo ban jam ye ki mau mer ba thamai ha ki ba bon ki liang bat la ban thaw ya ke history ba kiri ka perthai ki yo ban sakhi ya ka jingkeu ke India. ये योजनाएं इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर ईज ऑफ लिविंग और आत्मनिर्भर भारत तक कई नए आयाम खोलेगी, विकास को नई ऊंचाई पर ले जाएगी। मैं इसके लिए आंध्र प्रदेश के सभी निवासियों को हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं। Ka jingjit nong mi khmat sya ka yeng dorbar thau an jong ka jilla Himachal Pradesh ka long menta ka sngi ka jing thap vote kalas dang ha ka por prabaje min step bat kut pat ha ka por san baje janmit kani ka jingjit nong mi khmat kala yo ban rai ya ka bok jong ki South Park khat ar ngut ki kirtong bakan thop ya ki aphu saw ngut ki kinthai ban jit nong mi khmat na ka benta ki re fu pratali ki shuki ka jingwan jong ki nong thap vote kat hadu ka por lai baje janmit ka long san pusan na ka shispa ka seng BJP bat Congress kala penyeng ye ki kertong na ka benta baro ki shuki ka Aam Admi Party kala penyeng kertong na ka benta ki reu punyo teli ki shuki kat ba ka seng Bahujan Samaj pat na ka benta san pulai teli ki shuki ka CPIM khat wei ngut ki kertong bat ka CPI iwei i kertong kiwei ki seng kila penyeng kertong na ka benta sapusan teli ki shuki bat ki don hadu khandai ngut ki kertong shimet ha kane ka jing yakhun CEO ka Prasar Bharati bat ubalong ru Director General ka Dudarshan Umayang Agrawar minta ka sngi lawan Shillong ban khmi ya ka jing trekam jong ka All India Radio bat Dudarshan Kendra ha ka jing yalang balapan long uni uhe officer ula khmi banya ya ki rukam trekam bat ya kumno ban nang penbha shu ya ki program jong kini ki station Ulayaro ya ka jing trekam jong ka Dudarshan bat ka All India Radio ha ka rukom ban pinsa priang ya ki jing tip ki basyong niya sya ki breu jong ka jilla Meghalaya lingba ka jing ai khubor ka jing pin i ya ki program shaphang ka riti durstur bat ki program ya mer jingmut CEO ula kenturu ya ki nong tray baki day ban tray shitom bat pinmi ya ki program ki ban ai jing mentoy ya ki nong shong shnong ka jilla Hadian kini ke program ulah kmi ru ya ke rukom pen i ya ke lempung ya lek kai North East Olympic Games ya ke bala penlong hasilong menta. La ban ong baka jing pen i ya ke Didi Sports bat Didi Meghalaya ke pen i ya ke lempung ya lek kai North East Olympic Games haki channel jongka. La penlong ru ya ke jing pen i babenya na ke benta ban pen i ya ki sap ki pong jong kinong ya lek kai ke than chatay lam mingi ki balai shim benta hakane ke lempung.
Menteri Jela bapet ya ketenat Commerce and Industries Fisheries uba sniaw bhalang dhar. Ula pentip ban nadu ke senam arhajar khatpra ladon shibun teli ki projek. Kibla kot syakumba sanspa kelur tingka ya kebala ai nak kebenta ke Nartiang constituency. Ula keren ya kini ke Jingelang jongka NPP Nartiang Block Committee hinin ke sengi. La penlong ya kini ke Jingelang ban pediang sengobha ya ki nongkit kam ki barang thamai jongka parti hakate ke unit. Lawan bani Shimenta haka Jingelang da UMLA nak mau hati uba dasa kiat bha lamare UMLA na Jowai Wailat Miki Shilla UMDC na Rambrai uba job pengrop CM JHADC Thombor Shiwat UMDC ka JHADC bat kipat ba ka Nartiang. Haka Jingelang keren jong uba dhar ula keren syapang bon terli ki projek ba laai da ka sorkar nak benta kipat ba jong ka Nartiang constituency. Ulay thu bah ka apway tarik naiwing Menteri Rangba ke Jela Kongrat Sangma on sa pleno iya ka namdong CNRD block. Kenarting nong poror ke MR Dede thu integrate gam stem gawi. Hakan ni ketem ni last 5 year the sanction ni kam subhaw santur teka de yok pai bak penem kam step men gawi. The TV woro dan ni boy bencidi hawita was CNRD block utumi gura wai chief minister haka arpa witrikin gedawan. MLA ka umsning uba Jason S. Maulong hinin kesngi ula play ya ka ying school bathamai jong ka Yo Maulong Government LP School. Ya ka ni ka project lamang tingka lingba ka plat tingka jong ka sorkar ka balong hadu lai punyolak arhajar apa pra tingka. Haba ai jingkran haka ni ka program uba Maulong uloong ba ka Yo Maulong Government LP School kalong ka badenbok bha ban yo ya ka ni ka gran. Ula kentu ya ka komiti ba penyat school bat ya ki nong hikai ba kidai ban yatrai ban kentiu ya ka pule puthi. Ula banru halor ka phang ba dei ban pendon kam hok ya ka ni ka yeng school na ka bentha ka bha ka miat jong ki khenna. Ngidong kam ke Jingelang Jungstan. Kodor hadu kata-kata. Kum bakiyai ke juk, kum tangi habdi ban adab ya ladero. Bat nganget ba na prem juk gini ke kena kim don ki klur ki ban mi hadir na bol. Kila belong ki officers ki prepare, kila belong ki engineers, kila belong ki doctor. Baka kelpat yang ne ba para khot kinong hikai khamtang. Kaba hikai hikini kena Beningkong gide benang benhikai ya kata mo kum syaba kanong pi kum hapot Japan kiwi hikai ni kong ke buram ya or ke buram hikai ki de jing kata ba doktor shimiki kum kunjung lagi Kadai ke port kriat jong katlang ha Shillong bat ki nong shnawain ha ka nong ba ka Jela Meghalaya kila kamen ban pin-i ya ki wain jong ki ya ka bakila shna ban pin-i pat ba ha ka Shillong Wine Festival kani ka tamaksa ka ba pin-i pat ba ya ki wain la penlong da ka Forever Young Sports Club bat ya kini ki wain la shna na ki so ki babun jaj la penlong ya ka Shillong Wine Festival ha ka sien ka bakat pra minta ka sngi ha plau jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides ha jan jong ka School Pine Mount. Ka Forever Young kala penlong ya ka ni ka tamasa ha ka babaro kinong shna wine ki badon ha ka Jela kila shimenta ban pin-i ya ki sap ki phong jong ki. Ki riu it ban di wine wat ki banabar Jela bat nabari kilawan ban yamat ya ki wine balashna de ki nong shong shnong ka Jela na ki so ki ba pher. Ka nong yelek ka yakura ka lovely na Borgohain ka Parvin Huda ka Sawiti Bora bat ka Alfia Pathan ke layo ban Korea ka takmaksiar ha ka lempung yelek ka jong ka Asian Elite Championship ha Aman Jordan Henin kasi. Ka Parvin kalayo san lanot persya ya ka Kitu Mai ka nong yelek kai balayo ya ka takma runong kala say madan ya ki sap ki phong jangka ha ka jing yelek kai persya ya ka bawan balai ha ka perthai ka Kitu Mai ban pelim no ya ka lovely na kala penlim ya ka Rosmetova Sokiba jangka Uzbekistan da san lanot ha ka final mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sumineng Ka jingshit kalong kat kendai degree Celsius bat ka jing kriat kalong shipo point iwe degree Celsius. Ka jing sngem ka haw kalong san pun riu nakashispa min step bat prapu a nakashispa janmit. Ka sun bineng kan rang bat terkong haki babun ki jaka.
Hashwa bangin penkut no ingi penkan mau pi baya kani ka khubor na lor ka POE haki television pilaru ban pe live haka YouTube channel jong ka Didi News Shillong na ka banta ki khubor ba man lakasngi pilaru ban pe ya khubor jong ka Didi News Shillong haka Instagram Facebook ba Twitter Shwa ban poi sha ka bukut jong ka thup khubor ngine pe biang sa shisian ya kimat ba kongsan Menteri Rang Badu Keri, Narendra Modi, Ong bagi India kadai Keri ke babun kiri kiwan ban rating ka. Lebon teliti projek penroy habisha patna. Kudno ka jingjit nong mi khmat hajla Himachal Pradesh la raya ka bok jong ki South Park khat ar ki kirtong. Wan CEO jong ka Prasar Bharat But Director General Kadudarshan Umayang Agrawar Shashilong kintu ikinong tray Kadudarshan but AIR but pinmi yaki program ki banihap but kinong shnong ka jila. But yo tak maksiar ka Lovely na Parvin Sawiti Bora but Alfia ha ka limpong yelek kay Asian Elite Boxing Championship. Ti parlok katung ila poi sya kabukut jong kathup khubor menta ka janmiet hadu bangin de syam yang bat phila syai kasngi khublai pi baro